ki nongyalam jong seng Rbyf Leit Shnong unit hanin ke singi kila leit pan Pynsiew ya ka bai Skul jong ki Ngut ki khna ki bawan na ka longyeng longsem ki baduk ki bajenjar bha ki ba om la shu Pynsiew ya ka bai Skul kini khna Skul ki ba pule ha ki Leit lig Skul ha Nongpoh ka Skul Nepali Secondary School Nongpoh ka Saint Paul Higher Secondary School bat ka Nomuel Memorial LP School Nongpoh ini Jingduk Pynsiew bai Skul ki nongilam ka seng Rbyf Leit Shnong unit kilalet ban yekendu ya ki bor punya Skul jong ki Leit lig Skul ban Pynsiew ya ketiga bai Skul bad yekene ki dekhot jong seng hadin ke jingyo jingtip da ke jingwan ra ki dekhot ha ke jingtip jong ki nongilam kilaya no senyang marsan spa tengka u dekhot ubala Pynsiew bad ban Leit Pynsiew ya ke bai Skul yekene ke kunhun ki nongilam ka seng Rbyf Leit Shnong unit Lailam do Education Secretary kaseng usamla Kermen Marweng ha ka jingdon lang u President usamla Badon Bok Lengdo u Secretary usamla V Kham Marweng lembat kiwai Pidon kam nong shondur ne nong ringdur ha ki jing khawai jongpi ne ki jing kendu sa kan mau jongpi phun shengi ngin penle mangi kat kum ka jing kwa jongpi kador ga babit la ka dei mensi ne menir pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak banta ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pranyo laiwei khandai hendru iwei ar nyolai